Parlok baro kendiat ngani thu epi sepang kejing im jong u Charlie Chaplin. Charlie Chaplin kumaka perthai baro ka ainam u kum u king of comedy lani uta us im jong kejing biria. Hakaba ulala ban penrikhi ya ka perthai hi baro kawai uju ak haki film ki balong silent lani kita ki film ki bam yos ngusur nrei tang da kejing action la khaya u Charlie Chaplin haka khan riu tarik April jong usnam khat pras pa prapo khandai hanong ba London ha England. U Charlie Chaplin wan nakalong yeng ka baduk haduk kata-kata. Hakawai kesngi kat bau Charlie udang dan sans nem karta kakemi jong u kahana kat ba kadang penbernya kipat ba ha stage da kijing ruai jong ka kala komplet kensan ye ki lyrics bat kumta kala sange ban ruai bat de hanta kipat ba kila ingkhong ye ka kila dom ha ka ba kila kawang juti bat slipper bat kila ben la kho ye ka hangta u Charlie da kijing isnei la kejong kemi ulawan mi hapo stage bat hangta hi ula persyang ban perthubut ye kerkom ruai jong ka kemi bat de hangta kipat ba Clarissa jam bat kila kemen sisya hadu kata-kata ha kaba kila kawang da kipisa ya u hapo stage bat dap da kipisa sudah hangta bat de hangne ken kajing kamai kabam nikong do kabau Charlie Chaplin u kamai ha karta kabadang rit badai hangni hiru u Charlie ulas dang ban suthu yala kajong ka sap ka talent kaba ublei ula ai ha u te kumta ha kawai ga sngi kat ba ki me ki pa jung u klapan bor u ban lek puli andre u Charlie Chaplin ula karnga ban lek school pinban ukwa ban long aktor haka karta kaba khatlai snem usdang ban ak hapo stage ban penbernya kipat ba hakawai gesngi kat ba u Charlie udang ak hapo stage u director ulasdang mi thu ya kasap kapong kaba u Charlie udan bat kumta ulale yalam ya u ha wei u producer u bakerteng u Hamilton hakaba la ai kam ai jam u haka Sherlock Holmes series pada hangni bau Charlie Chaplin ulas dang ban pau nam ula ak habun teliki film kum ka City Lights Gold Rush Modern Times bat kwei haka karta kabakat khandai snam u Charlie ula join ya ka film company kabakerteng Fred Max Senate kabana po USA house nem kat khandai spa sa pho layo best actor award ha ka film The Great Dictator kat banangnya kisngi kipor u Charlie ula klalong u director u screenplay writer producer bat kumju musician ula penmi iru ki film la jong ha kajing im jong u Charlie ula ya poika hadu sausin kalok kabaningkong jong u ka kerteng ka Mildred Harris kalok ka baar pat ka kerteng ka Lita Gray kabalai ka kerteng ka Paulette Goddard bat kabasau ka kerteng ka Ona O'Neill bat ki khun bara udon hadu khatwei ngut nadu dangrit u Charlie we kendu bon teli kijing e khamtam hadien bokpa jung u layo maina bat ula e no e kemi jung u kahana bat de hangta kahana bapli kamban se ban pendap ya kayeng kasem kala lek ban ak habun teli ki stage show
kenang ban pendap ya kayeng kasem kat barangnya kisngi kisnem kahana katreish tom ban pendap ya kayeng kasem bat hakoi kisngi kahana kala kempang kansan bat kelayo ya kejingpang jingduna ha kabor perkhat kumta kane kala pelong ya u Charlie baun jenjar hadu kata-kata ha kaba umban se ban kamai jakpo ban pendap ya kiyeng kasem dah kaba trei di inu ikam iba ujuyo hakoi kesingi kemi bat men jong u kilai let bansa ano hakoi kejaka ha kaba la juri ya kibriu kibamdan yeng dan sem anda haba ka kemi jong u kala jam na ta kijingpang baro kelawan bansa rengkat bat u Charlie rengkat bat un men jong u pada hengta kelas dang banyo biang ya ta kejing suk ha kejing im kejong ke dei ha ka kerta ka ba arpunrius nem u Charlie Chaplin ula kelalong u superstar barem dor hadu kata-kata po slaperthai ula kamain riu lak nyopo delar kejingyo jingsiu jungu kala pelong yu bantam ya kejingyo ka bau presiden jong ka Amerika ujuyo u Charlie ula kelalong bau paunam hadu kata-kata haka perthaihi borok kawe bat ula yai kiyo nakawe kapor syakawe kapor kinsan hakawe kesingi kat ba udang sya interview ladon ketu kat ne kibriu kibelak keno ya u bau dei agent jong kawe pat kari ula sedang sya pentut haka sarkar bat kamtam hakim media bat kene kelapelong ya u baun mi no na Amerika bat ula lek bansa no ha London namar kejing bambiang ha kabam kadi ha kup kasem umban si ban mi no na po London bat ula lek bansa sya Switzerland hadin ketukat ni snem ulayo pedang ya ka Oscar Award na ri Amerika ulayo ban ya kendu ru ya shibun kinong yalam jong kiri ka perthai kum u pandit Jawaharlal Nehru bat ka kun jong u ka Indira Gandhi bat ya u Mahatma Gandhi rukum jo hakawai kesingi anda haba ulai kendu ya ka Queen Elizabeth tang hadian ketu kanis nem ba ulai kendu ya ka hakar pesan terik ubanai Desember kat kendai spa nyop hakapor janmit kat ba ka perthai kadang rkhe ka Christmas u Charlie Chaplin ula kelat sendet no nakane kasla perthai bat ula no shadin ya ka lok jong u ka Anna O'Neill bat ya nyongut ki khun ha Switzerland Hashwa ban pendap ya kamet ke badang sa jong u kensan kamet jong u larong no da kinang tu bat kinang tu kilapan $100 ban penpai pat ya kamet jong u tangkatu ka ne por hadian kijing twet jong kipulet layo kem no ya arngut kinang tu bat la set patok iki bat la IT pat ya kamet jong u syaki bahiyeng bahasem jong u hadu menta mene ibriu kibabun kila pembut ya kasap kapong kaba u Charlie Chaplin udon bat ka nam jong u kadang ne hadu kini kisingi kipor kiba menta bun gibriu kila kamai bun ka spa da kaba pembut ya kasap kaba u Charlie Chaplin udon bat bun na pedeng jong gini gibriu kila penbut baklai kasap jong u ha kaba kila le biriash pangkanyam bat kila pelang kamkai kila le biria ya kalong renyang man renyang jong kiwe bat kila thar ru ya kiwe hakibapun rukam kadu kadwai perlok na ai kublai beng ya pi sa jisien ba play page ya kane ka video ka jonga tangkat ni kublai shibon